khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Meghalaya Nursing Council ha ka 11 tarik u Risaw 2022 ka la ïasoi ïa ka Memorandum of Understanding bad ka Eco India ha ka jingïalang kaba la long ha GNM School of Nursing, Ganesh Das Government Maternity and Child Health Hospital, Lawmali, Shillong, Meghalaya. Kane ka dei ka sienjam kaban kyntiew ïa ki rukom ai jingsumar hapoh ka jylla ha kiba bun ki liang lyngba ka jingpyntbit jong ki nurse. Hangne ngi lah ban ïohi ïa i Sister Baserpailen L Thabah, Registrar Meghalaya Nursing Council, katba i dang soi ïa kane ka jingïateh circular kaba long ruh ka kynhun kaba 13 ban pynïasoh bad ka Eco India. Kiwei kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Dr. Sandip Bhalla, Associate Vice President jong ka Eco India, bad ka Miss Anila Goswami, Lead Nursing Vertical Eco India, ki heh officer jong ka Directorate of Nursing, Government of Meghalaya. Lah ban kdew ba ïa ka Eco India kaba mut Extension for Community Healthcare Outcomes la seng ha u snem 2008 bad ka thong jong kane ka seng trei mon sngewbha ka long ban kyntiew ïa ka koit ka khiah lyngba ka jingai jinghikai kiba ïadei bad ki rukom sumar nongpang kum lyngba ka Tele Eco Clinics, lyngba ka teleconferencing. Ka Eco India ka ïateh bad ka Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, ki National Health Mission jong ki jylla bapher, municipal corporations, nursing councils, kumjuh ki jaka sumar kum ka AIIMS, NIMHANS, NITRD, NICPR, bad Tata Memorial, ïa kaba la ong ba haduh u snem 2025 yn lah ban wanrah ïa ka jingkylla ïa palat 400 million ki jingim briew.